Kawai ga jingja bas ngosi gala jaha ka sngi shiphotere uyayong hasnong umling riboy district hakaba we ukhna badang khatsan snam karta ula khlat no hashan hadin ba we uding ba ula khlam haka yengsa badon lang ukpa kakmi barkapara kanthai kini langut kilaman sa bat khamjur ukpa ubala ut ba usitom e na sengkai bat na ubut lum hadin kate ka jingja yaki ba man sa lapan kit no marmar civil hospital nongpo nagabanta ka jing sumar bat ekamet jong teu hybrid lapan kit civil hospital nagabanta banle yaka postmortem menta kasi khatway terik hadin balade banle ka postmortem nakaliang gibahayeng kilawan ban shimti no ekamet jong teu hybrid ban rasha asam nagabanta ban pendap yaka jingle nyam le rukom Hashwaban kit yaka met jong teu hybrid sha Assam nakaliang kasnong bat kinong hikai jong ka St Francis DSCC School umling kabadai ru ka school bo teu hybrid upule lara haplau yeng jong ka dorbar hall umling nakabantaban bo jingdwai bat le buram khadu shwa baki bahayeng ken ra no yaka met sha Assam nakabantaban pendap yaka niam karukom Nakaliang u assistant rang bashnong umling uba August walang haba ajing pensyai halor katega jingja ulayat hu ba nen kasngi kal air kalabe malumala hendrei nakadaw bukte uding udei ubalap ut kithet bat kumta ula kelon hakateka yeng ula ongru ba katega jingja kal jaru hakasngi babaro kidan hayeng bat uni ukhon ubala khlat udang shong pulekot bat uni uding bakelon ula barna khle jongni ukhna bat ulayap hasan kat baki wepat kibadan lang hakate ka yeng kilaman saw ulo ongru bakane ka yeng kidei kibara sa slam hapo kasnong umling bantre bala na kaperep dengri kidei ru ki kristan bariuble ja kane ka por nang sumbaban pentip lang sa ki perlok media buan poi ha kasnong jengi ki banwat lum jengtip ye ka jingjia ka bososi hapo kasnong ka thaw jengi menen ke janmet ka por kumbalai dunai ai rasya kadon hi kal er ke bomodum mala kamade er ke bobe wuding kulon buat uli hap ko hi ke ying ka bo syong kinong trei mate ko ka klau ka ba jong nong sosnong jong hi ya kata ke jingjia ding ula kulon mala hap ke ying bat jarang khat kata sngi ba baro si ying dan sangut kidan pa ka kami an ki kun we ki thei sindang kidan haying upa ba kami kat berasong ha berenda yeng buat ukun udang pulekot ajing pulekot jong uyot thia ajing thia ta aku kata kapor klimat kumbalai dunai tawe ding bae ba uklon hayeng mala lede bet ya ubet na ka kti jong tau khulung kat kum kas en kori bangilap ha por bangli pe uklung tau khulung udan ha po jong tau ding ba bo tau ding ba la klon ha tang la klan hasan te upa lamun saw kami lamun saw kham bun ke jum saw long shop pa kar kum ji thu pa manin gong bang asdom ka kota ka sengkai buat ka bundum de kum ta ni ro yo jingtip manta bo pa dan sumar umla bandelang menta sni haba ale rat no ya kan kambet jong lung sha asam kita de jingtip ki nagaleng jong snong yo lum katukan ya beri jingjia haga jing kelon puding haga ke ying ka karteng jong ni urang ba upau long ni kala hasda barka kumi ke dekan ini kisku ki bosong basa asam tamba kila shong asal kham muslim hane posna umling kide hu ki kristan ki juan jingsang man kapor ki balam krista ki jingsang ki im ki jing im ka baru blai terkum jingap jangi krisnong tang kita hi leng jonga leng krisnong ko apa ti sepi ki kai kerteng jung nu khna ka kerteng khna ngam da kan ma bahan amar ba ngisu khot yo bubu te something laudai abijit asda e kum ta imak kum ka jingtip ka ba tikna tingim don nomor ba posnong ngibun ngisu khot sin ki dalam ru kulung sa kini di kebon sabelah te mar hasnong jungi bun kini ki per bun ki ba ule wan ning kong wan bela tuyo ka caka bela ban pej yang tu belar ban ot robar wot ge robar po hasnong jungi hiwi bela ot robar mo du pena ban robar tu nu kulung bo klat ro lanang ban ot robar laju ot robar teng bukupa
hak pergi sengi cuti ulong berubah irap ya ki pa unang ibon od robar ban tapping robar ban le processing ki robar bro jadi jing bala chung udah wan rap robar dan warba kampung ni jai bentuk ini ki ba wan tray lagi kam robar